Paralok, ha kaba nyngkong sa wan ainguh ïa U Blei ha kaba sa shisien pat u la pynshem biang ïa phi bad kumjuh ruh ïa ngi ki paidbah iwei pa iwei. Te da shisha, kumba baroh ngi tip, ba ki baroh kiba jia kiba long ïa ki para Khasi ki jong ngi ha kine ki sngi, ki long shisha kiba teng teng ngim lah ban mutdur, ba ki don ki jingjia kiba wat u khyllung teng teng u long kum u rangbah. Bad ha kane ka kynti bad khyllipmat kaba mynta sa shisien kane ka la wan jia ïa kane ka ïing ka sem ha kaba lehse kam ju da jia koit, kaba kum kane, ha kaba u khynnah uba don 6 snem ka rta lehse uba dang khyllung u pyllait im pat ïa uba dang 2 snem ka rta. Te peit ïa kane phin sa tip na kaei ka daw ba kane ka jingjia ka jia kaba sa pynlong ïa une u khynnah uba dang 6 snem ban ïoh ban pyllait im na ka jingïap ïa uba dang 2 snem ka rta. Namar